Kapangi kren halor jingyolat ki Bangladeshi bandrong bat le kampentrium hagi jaka khaput ke Meghalaya kadai baki don ki krun ki bayrap iki namar ka pisa halor ka jingja ba dangshen ha baki Bangladeshi kila thombor bat shop on saw yu samla balstrang e marak harong dangai usulong mil khatar trek unailar archopsan lo yo bani kren bo samla markoni thongni unongelam ka khasi students union KSU Southwest Khasils district ha ka bolong bagi jingduna ki pulet syaki jaka badan jingma kawan rak ka jingshim kebu hak bagi Bangladeshi ki yo ban le ki kampentrium ki bapenpar nya kriat ya kathani borok kawai hak basdang ka jingi kran new samlan nongelam loong bagi jingwan rong ki Bangladeshi ka jorba ki laisnam ba amdai tang bagi thawlenti ban rong sha Meghalaya bat ki wei bat ki banta kari India henrei ki Shanghai kenthai bomdai khasi hakaput bat tangkat tu kanipor ki yo ki epic ki kot kisla da ka bapente beladap ikran ni kani ki bor punya district ke Southwest Khasils ulang bakadan ke cingi trilang bar katu kan ni ki nongshat kala ni kita ki caka ban rabor ki briu kumbala chai wei briu hak bagi bahayang ki hapsion rulak tengka ban pelajau Baide baka isu po bodar jungi kamtame kaba nakaliang jungi kaseng kaba nilalap shibun ba hakini ki laisna manta ka jingrung jung ki briu no po Bangladesh ki bawan rung siya kani ka jala jungi ki ban let keleng sepo ka ri India sinikan te nakaliang kai ka ba nakaliang kaseng ngi pat ngilap ba kalong ka jurba du ta ka jingrung ka jingmi jong kini ki napo Bangla te kamdai tang ka jingrung bat ka jingyat lenti bat panukam lenti kani ka state jungi rei kilawan ru ban kiwe ki benta namta haka shongkha shongman kanina kaliang jongi kaseng kaba dang hakini ki arbanai ngila ya pensengo audisi jongka Southwest Kasil district kaba ni hila ajing tip hai ya kidon katu ni ki bla khambun ni bakidei na po Bangladesh ki bawan shongkha bian po jongka area jungi kaba kila shongkha hikbede jait menriu karo ki kam target na kaliang jongki ni ki Bangla kin badai na po Bangladesh te na kaliang jongki kila de bio ipik kila de bio baro ki jungi ki kot kisla kaba kum gunong song te kini ki kes kaba na kaliang jungi kaseng kaba ngila de bujor di siru kaba ni sokya du ta ka jing wan jongki ban shu song wan song kha bian gumtu te bun bangim tip badai nong Bangla tang hadin ba na kaliang jungi kaseng ngila report ya kini ki baro te kade kamram jongka bor district wasim kya kini te hagadi ka dong ka jungi banyakran sepang ka borar ngai kalong ka ba lan hadu kata na kaliang ka borar ka ba kadon kajing ya trailang katu kani kibriu na po borar ki nong snong jungi ki bomdei khasi ki ba yarung yami bat kini ki priu na po Bangla te kini ki na po Bangla ki siu pisai ki penon kami ki ha bun kiliang namta benyo benkiu shani sipo kajala jungi lani ban lek keleng sipo India te kani ka ba na kaliang jungi ka seng ka ba ngi ka abjing ma hadu kata lada ki bor ka an kan dang yai telot ka ba kamdon kanu no ka an kamban te la kami kini ki bru ki bawan na kiwi pat kiri ka ba na kaliang jungi ka seng ngi kidon katu kani ki kam kidnap ro namta ban ki wan rong ki wan ban lute ki wan ban kit ikibru kani kaba kidon kibala mi khobor kidon kibala shu jala ja koptu ba shu tep tang mangi nak tai gadong than kiladon dang man hakani ru kisnam ladap kidon kajing sakit nap ki upara kasi jungi ba nak tai na po ka area jongka munai kaba kadai marjan na po pokro kaba tai ilahabat siu pisa kat kum kajing tep jungi kaba ila siu pisa riulak bat ilal la shu lejai kita pisah din isa laj isa kisah pelaj no kata ka shamdon ka puliru kila tip menrei shamdon ka record te kala syukur lakut nom tu bat ke bubun ki kam rabor ka ba
ki ni na po bangla ki wan ban kidnap te kini kilong ki ke ba nakaliang jong ka sarkar ka haban pit ngor ba namar ba kum kinong susnong po barar ni sutu bai ta ka jingma namar ka jing pun pat kini bangla po barar ni kalong ka jeleh do ta Long ba kajingrong kertap ki Bangladeshi kamdai ba ombyang ka fencing henry kajing telat ka an berharani kor kajor ba kajingwan tomau di ki Bangladeshi long ba kajingwan rong ki Bangladeshi kala bandai bomdan ka syongsuk syungshan henry ka dairu ba ki Bangladeshi kila buon pelat bat kimbyang kamsyu hala ka jonggari namta ban ong ba kambyang ka fencing ngami ia ba ong ba kadai ka jing bombyang fencing kate ki area jungi kadai ka ba la fencing lot bala kerlot baro katuka area jong ka sargas kasil ndrei ka balong ka bongsan hi kadai ba tolot pelat ka an bat ka jingduna ka jing shim kya na kaliang jong ki bor jong ka an kadai ka tahi ka kamram ka ba ni ba msemla ban le po kadai ka dong ta jingiru nomor paling adong kum haranikor karanikor kadai ko ka jaka ki biabun ki office ki don jong ki sorka te kumharanikor ngi sakhi namar ba ngi kidon kit khot jungi ke ba be kharbangla man kamit te ki wan matu mau kini pat ki yel lamba mi tu ko wa te ki wan hakta ya area ka dong ta jungi te habi mi rusnong te karanikor man kapor habi mi rusnong ki samla ki habania bania rater bania be itu kharbangla nomor wan ti mau be wan tu mau hante po ka area jong karanikor te ukiu shadu shanusha jingking borbarsing bridge ro ukiu te kini long ki bangla kim salia war ke jing im no jong ro kim salia te hapreng ke jing ban kapor ba na kaliang jong kasnong po ke area ranikor kitu ke ba kilaya trailang bat ki pulit namta ban kthong ba man kapor ye kini ki jingwan tu mau jong ki bangla nrei im shamla mar kini bangla long kim salia takadau ba kasem jing e ba kan kata ka jing kiwen po bangla to kataru kala bandai ka daw ndre kani ka kamdade tang ta ka daw ru ba ka jing kiwen ka jing huri ura po bangla ba kisakala petchnong gini na po bangla ndre kadai ba ka jing la bun pat plat jong kinong shnong po bangla kalong khadu ta bala bandai ka daw ba ki haban ya petchnong shutu mani haban ya lagi wat jam marba tang apo hajakala jong imat kambiang shu kakam gajam takadaw gi habane petchnong te gani galong kaba nakaliam juki kilong ki kamkloi banwan kiu longba kani ka notice jungi namta banwan wat kam jam lane banlai chakiwi kuwi pat ki banta jong ka India mei kadai longba jong ka state jungi hi ba ka khamyolat pan yorong tu gi jingja dang nin baja po rong dangai po konjoy stay kaba seti ki bun ki badai ki chat bendri karu ki basong hapo poda kadai ka hima po jong ka hima nong stoin te kitu gi area kaba ni menta ki pulit ki lakham suk namta bantakal tu ki area namar ba ki ladep ya kani ga surok tulin ka banlei chapo meskola chapo south garu hill te kala kham suk ki police department namta bantakal ya kitu kala kham kloi te namar ba bro sikata namar ka suroklau te kalong kasem stom ganyi ki security ru nam taban bantakal itu ki area lada don kanu no jingja te man kane kalong ka long state namar ba no kitu ki bangla ki bawarang tu kidon jing temu ban kidnap ya ki bri na tu ke area namar ba kidon ki kum ki dhar company ki badon tu ki area ru ni kila ban la athap luparan noro ban kidnap te kata mla banong ndrei ka jing kidnap ndrei nakaliang ki kharbangla ki ju kidnap ki kaptame ki bri jungi nak te keren nung jiriru kaba ki lajia teng apo nung lamru lajia teng umsur gitu kiba lajia ki kidnap ki bru sa diman pisa ki aim tu kabun ki jingja te lada men ke don ke jing trelang bat kini ki bru jong gani ka jela jungi te kasuk iki ban kidnap andre banwan tang param ki ada kamdon ke jing ya trelang te kalong ke jing ya antu ken basem damenin ba ki kama ki shamstom ban yaki ban cross biang ya ka seti sepo bangla te gani kalong dadon ke jing trelang kalong ke basuk iki ban kidnap iki brio re ladam don ke jing trelang kalong ke jing ya adu thata iki kamde ke basuk ban chuan kit yu brio na ko gari te kini ki ke ba na kaliang
ki bor district kamtame ya kitu ki ba wan shongkha shuan shongkha bi an be kum tu beshuan shongkha isuan ki ushong be tu kisnong tahu kum kisnong kum ki hima ki de ban pet ken kum gitu kila ada tip badu kharbang la te ke ba nakaliang jungi ngilap pensengo te ngat hadu unta kamsendon kanu nu nakaliang ki bor district ba kin singkya ngila don ki kerteng ke bang ngila dapai kila dei ki nong susnong kila yo ki kot kisla ki babiang nre warlak taro ngi hapong hi basa bi anyi mo maro kelemuan lengba kata rokom banwan ban pen itu ila de ba ude nong bangla kini ka jingjia ban kenin kam dade ke bor district so ban ong ya ka sarkar ko wi ke ban ka kadi kamram yo ka sarkar ka ban kampen biang iki nong para manum tai fos ban IT kamtame ki nikšnong bordar ban penklan kamtame ki opos sangte po kamtame borsora kitu ki badan mo keleng-keleng itu ki area ki badan hang tu ki de ban penklan kim de ban ki penpun pulit hang ne po area mokorwat ka bam don ka song suk sai ka ba ngim ida don kam pulit hadu ko tata ban bon pulit po ki area mokorwat te kadi badon kame kadi babon hi bre ban pha ki pulit ang tu khambon ang te po borar ken kata ken ka basala ban pet ban permang nam ta ke re ke ga ba ngi sukhya ba nakaliang ki bor sokar kadi kan bar IT ki de ban check ki karkom khamtame ki ba mi nang te mar kadon step ki ba mi da ki kali nang te napo ki bangla ki ba kiu nang te mestap ki ba ki cross ki ba ki shong da ki kali jong ki na te ke area ba ki la don tilang bat ki we pat ki brio na ki brio jungi na kani ke chalahi na kaliang seng ni la trishtom na kaliang jungi banya app ban checking na kaliang jungi barobor ni la le kishnong ki bomdei badon kasiru na kaliang gum ka ki suran course skill ni la perlong meeting ha kishnong ki badon ki we pat ki chat mandri kum ki karo te ngila persutu yaki ba mdei ba ban pediang yaki ban ailat yaki ban rung shakani ka area ka jungi shani ka jala jungi nre kidon ketukani ngila yo ka jingi trelang ka ba na kaliang jungi ka seng ngila katla ka bor ngidon ka ba na kaliang jungi ngila le namta babaha namta ban pej ka songsuk songsanya po ka dongathan jungi bar kantame ka jala nre ka ban kong ka ba ka sarkar ka deben pej mat ya ka ba kum kaseng kaya dawa namta ban pej permang ya kini ki jing wan ki pru ki panabar kamdei ki ban chu plai lan tu bat klem da yo ban ong ban verification namta ba we breu nong bla bawan sakne jala jungi don bawan u na bangla ki lech asam na asam tu ki penbiang ko tsla ki wan sakne ki jala jungi ki ong bagi de asam tamba kide ki breu bangla katak pa na kalian jungi ka seng ngilap ba ki wan apo asam ki wan atai ka dong athan jungi ki kam ba kide asam andre ngite ba kide na bangla Habatin pej bahagi ki shop plus F Ka plus F hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shet yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya